Kohimen kopara bayid hautrai Jesu Christ. Kajimpule mindakasngi kapen kanmau iyangi pad kakirli artat iyangi yaga jinkerli. Hato ngi kam eat mo iya ujisu ban yakie ke baro. Kane kalonga jinkerli kabangi ive pa ive ngideben jubab hakamato trai ban pentimai yaga jingade chungi namar ngi baro ngi longi batalat bruyu. Naki Porsche ki por haka jingim jangi ngi ngop haka pop kawe hadin kawe pat. Man ki por ngi ngop haka pop ngi ken mau ya uble badu Jesu in peit yangi kumba u peit ya u Petrus ne un kot yangi hakama jangu badu un kirli yangi kaneka jingkerli Hato ngi kam eat mo ya u Jesu ban yakie ke baro kaba pensngobha yangi shi por ar por. But kaneka longa jubab kabangi de banai how Jesu manka kerlikmat bad kamda me ban paisha u Jesu ban kantai ya kapop. Badu Jesu la kot shiliang yawu Petrus badu la kerli yawu laisin laiwat ya kaneka jinkerli ban pinkuit yawu naki pop baro kaba ulale haba ula kantai yawu Jesu laisin laiwat. Haka jingim jangiru ngi lepop bonsin omde tang laisin henre daki spasin daki shihajar sin ngi lepop kataka mod ngi don kamben pendimai ke jingir jangi daki shihajar sin hakamatu Jesu kata sin ngi yakendo Jesu markamat haka jingdo ai jangi haka mas Bakhuid haka jing puzon yaka tin utrai ke jing puzon yaka dor kamat jong Jesu ngi deben ong Jesu nga id yame ngalen yakita ki ke baro ka ba pelong yang ngabal lepop ngan stang ban pendim mai no kakam kabamud hamalla ke jing yakendo jongi hamalla ke jimbuson yaka jingim badu Jesu ngi deben yai pendim mai yaka jingade jongi badu Jesu ladange sange ben yai pendimma yaka jingade jongi badu Jesu nginang sakut hapadeng lendi nginum la ban poisha u Jesu nginum la ban yakendo ya umarkamat nginum la ban yopediang yakabainam ko himmen kopara ladange puson shimet ngila ban yo I dakatno sin ngila len ya u Jesu kata sin ngi lepop ngidang len ya u Jesu kata sin ngi kongo yaga jings ngobha jonga perte haka ban kendait ya u Jesu ngidang len ya u Jesu te ngi don kamban perlot kambun por haka matu Jesu haka jingdu wai jongi haka jimmane sakramen haka ba shimmenda yaka Eucharist Bakhuid barka jimpu son yaka ten utrai kadbangi puson yaka ten utrai kadbangi pule yaka ten utrai kalong artatro yaka jingya kendu jongi badu Jesu badlempa ka jimpu son barka jing pule yaka ten utrai ngidang yayong yaw Jesu nga kam idiame ban yakie ke baro kane ka deben jia haka jingem jangi nangda ter hadin bau Jesu la pendimai yaka jingye de jongo Petrus badu sashasin u Jesu udang kli yawu bau kloi ben budne yawu badu Petrus ula keren hau Jesu ula plaha kamatu Jesu yaka jingir jongu banius ngoro haka sin balai habau Jesu ula kerli ula jau ummat ula dap ummat haki kamat jongu namar ka donur jongu kala dap daka jingid ngila yo iya kane haki nigi por habala jid ya upa Bakhuid temai upop lio haba ulawan penito yalade hakamat ki buryu ki bala apiawu ngilaban yo I haka kamatjangu kataka jing sausi bad ngi ongru hadin bala jid ya upa Bakhuid ushim porkin diat ban pong iyaka jain pong temai jong upa Bakhuid da kaba benno yaka jain pong kaba ula pong yaka jain pong jong cardinal but hajan ka Sistine Chapel kadon kawe ka kamera ki kot yakata kamera bajau umat but kane kalonga kamera
ba udrung ba du duai upuson ban menjur ia kaneka saindur jongo balai haka jingem jongo haka ju ka por upong ia kaneka jain pong jong upa Bakhuid hangni u Jisu ong haba pidang kelung pida pilale ya ke baro henre kan sepoi ka por pirempa kiwe kin pinpa pin po ia pi daka jain pan jong temai jing pin pan po kata kamut kiwe ki benchet hala jompi ya ka jingkit kali baro ki cardinal ke bayalum lang ha ka sustain chapel lempa ke jimparasad mensiam jongu mensiam Bakhuid kila jidia upa Bakhuid temai nangta uhaban mon ya kata omdeshu mon bruyu henre katkum ga jimparasad jongu mensiam Bakhuid katbangi penkrayalade nagabinda ka Pentecost lashai ka sngi ya ka jimpet mit nangta ya ka sngi buram Pentecost mensiam Bakhuid one here halo jongi ban pinduno ka jinglong brio jongi ban pediang ya ka jinglong oble ban le ya ka mon jong oble kumba upa Bakhuid lio ulayam ha ka kamera iam kabade kabala bukar pang nagabenda ki pop batimai enda kila jit ban pinpong ia ka jain pong upa Bakhuid nang daru ban duai ban pediang ya ka mon uble hangne u Jisu kadau ya u Petrus ya kane ka ju bad nagata kadau ong henre enda pila temmen pin piar ya la ka kati kata ka mod pin pediang ya ka mon uble omdeshu mon la jong bad pin sha ya ki we ban pin pan po ya pida ka jain kiwe kila benchet halo jongi ya ka jingkit kli ko himmen ko para ya ka jingkot balong upa Bakhuid kalong ka jingkot kabakia nagata ka daw hagasngi bala penkandang iyawu bala tung iyawu upa Bakhuid haba uwe na ki cardinal ubala pendang iyawu ya ka sati jong upa Bakhuid ngilayo i udang iam baro ka parte kilayo i kata ka video kaba upa Bakhuid pop lio udang iam da ka pet ya ka sati nangda wila pe sha uble sha bening badula angapdiang omdeshu monjanga henreka monjanga bale kane kadeka jimmut janga jinkli jongo bale Hato pikam eat mo ianga banya ke baro hamalla ka jingim kristan jongi ngidon kam banyai pendimai yakane kane kadeka rukam im jongi haka balang kane kadeka rukam i jongi ya ujisu ngidi banyai pendimai yangi leze kadbanang yait ka por kadbangi kinjo ya ka jinglong remba ngistang ban peit ya ka parte da kumvei pad da ki kamat ka batimai ka kamat jongo bale ha ki kamat jongi remba ha ki kamat jongi brio ba khaloi ban le ya ka mon jongo bale kumba u Petrus ulale kumba man ki pop ki le hadin ba ki yam ha kamato bale hadin ba ki penpau ya ka jinge jongki baro henry ki ong namarba me pen kamdi yanga ya kane ka kamram ngan le ya kane naka benda ban pendap ya ka monjame kane kalonga jimmot ka bau Jisu ula hikai ya u Petrus ha kane ka po namaru Jisu tip u Petrus ulang upa Bakhuid ban ningkong u nangyalam janga balang bau de ban kit ya ki jingkit ki bakia lese wat ban yapru badu Jisu ula kadauru ya u ka jimpediang ya ka monjongo ble ka ba mod ban yap kumba yap Jisu man ki jingkot jongo ble yangi jongo Jisu yangi ban bud ya uru kalonga jimmenjur jongi ban yap ban shashitam kumba shashitam Jisu ban shashitam kumba shashitam Jisu kaya ka bang ide ban don jingid nakataka daw Jisu la kli akane ka jingkli how Petrus Hato become eat mo yanga ladangi eat ye palat ya Jisu ngimla ban shashitam namar ngi ting ngi kusulai ngi kenrantin henre ladangi don kata ka jingid baro kita ki jingvit kin pajingai nangi bad ngin long ki ba shai kadar kaya ka kameram jongi ko himmen ko para ngin bud ya ka nuksa jingim jongo Petrus ngin bud ya ka nuksa jingim jongi pop
kiba pediang ya ka sain dur jong bale wad haba kitip ya ka jingkit ka ba penkit halo jongi kalong kam kia henre kipdia haka ju ka dur haki inga sem jongi haka jingim shimesh jongi ujisu penkit ya ka jingkit bangide bankit kum uppa kum ka kumi kum ki kon kum ki himen ki para kum ki nong yalam balang ngidon kam ban pediang da ka jingid ya ukris ka jingid ka pen kuit yangi ka jingid ka pen koit yangi ka jingid ka pen janai yangi ka jingid ka pen khalai yangi tongin duwai na ka benta ka ka jingai ha ka ne ki ukrish Bakhuid jisu beid karko kardo yangi penslai yangi da ka jingid ka jome kumba mela penslai ya Petrus ben pediang ya ka jingkit ki bakia ha ka jingim chungu ben yalam ya ka balang Bakhuid jome ya rap yangi ru ka jisu balong ginung yalam hakinga sem hakim lang salang hakabalang Bakhuid jame enyaro ya utrai Jesus Christ Amen.